Hadien ka jingïehnoh kam jong u Rangbah Shnong ka Mawkhar, u Bah Arwan Tariang, na ka daw jong ka jingbym biang bha ka koit ka khiah, ki dkhot ka Dorbar Shnong Mawkhar hynne ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïakynduh kaba kyrkieh ban pynbeit ïa ki kam shnong kumno ban dang bteng ïa ka jingpyntyllun ïa ki kam hapoh ka shnong. Kane ka jingïalang jong ki riew rangbah jong ka shnong Mawkhar kiba dei ki dkhot jong ka Dorbar Shnong bad ki nongïalam shnong ka la shim ïa ka rai ban thung ïa u Bah Ransom Sutnga ban shimti ïa ka kam kum u acting rangbah shnong kaba long ban bteng ïa ka rta treikam kaba shisnem. Bad ynda haba ka rta treikam kan kut noh, yn sa pynlong ïa ka jingjied ïa u rangbah shnong uba pura jong ka shnong Mawkhar. Haba pynpaw halor kane ka jingdonkam ban thung da u acting rangbah shnong, ka long ba khnang ba ki kam shnong kam thaw kin ym sahkut bad ba ka shongsuk shongsaiñ kan bteng ban don hapoh ka shnong Mawkhar. Ha kaba kane ka komiti kaba thymmai kan bteng ïa ka jingtreikam kum ka riti treikam jong ka shnong ha ki snem kiba la dep, ban wanrah ïa ka suk ka saiñ, ka roi ka par, ka jingleh khuid leh suba bad kiwei kiwei. Mynta kane ka 29 tarik ngi pynlong ïa kane ka Dorbar Shnong jong ka Mawkhar. Te ha kane ka jingpynlong jong ngi ka Dorbar Shnong ngi don hi tang kawei ka mat kaba kongsan hangto, ka long beit ban thung ïa u acting rangbah shnong jong ka Dorbar Shnong Mawkhar. Te na ka liang jong ka EC katkum ka constitution ka dei ka rukom ba ngin khot ïa ka dorbar bad ruh ban shim ïa kato ka kam kaba donkam. Te namar ba ka jingkhot jong ngi ïa kato ka dorbar ka dei beit ba i rangbah shnong jong ngi, i Bah Arwan, im don shuh ha ka met kaba koit ba khiah te ha kine ki snem kiba la leit. Te namar kata ma i ruh i la ai noh ïa kane ka shithi resign sha ka EC, u secretary. Te bad hadien ba ngi la ïoh ïa kato, ngi ruh khnang ban pynïaid beit, pynïaid ryntih ïa ka shnong ka thaw, ïa ka kam shnong. Te ngi la khot kyrkieh ïa kato ka Dorbar Shnong ha ka 29 tarik u bnai. Te ngi don jingshisha ar ngut ki assistant rangbah shnong, te ha kato ka sngi ha ka dorbar ruh la pynïaid da iwei assistant rangbah shnong, Bah Kim Saimon. Te hadien nangto pat de la shu thung ïa nga kum acting rangbah shnong ban peit ban khmih khamtam eh na bynta kane ka por ka samoi treikam jong ngi kaba dang sah sa shisnem. Te hadien shisnem pat de ngin sa khot ïa ka dorbar kaba pura ban jied ïa u rangbah shnong kaba pura. Ha ka jingshisha, ki don hi ki bynta kiba ngi hap ban pynbha mo ïa ki rukom treikam jong ngi ha kato ka sngi ruh ngi la ïakren. Kawei ka long ba ngi kwah ba kine ki nongshong shnong mo kin ym don kano kano ka jingthut ka jingwit. Kaba nyngkong eh ka dei ka shongsuk shongsaiñ ha shnong ha thaw. Bad kaba ar ka long ba kine ki para nongshong shnong jong ngi kin ïoh ban wan ban ïakynduh ïa ngi ki nongkitkam jong ka Dorbar Shnong. Te na kata ka daw ngi buh hi katto katne ki kyndon kiba lah ban pynsuk ïa ki nongshong shnong. Te namar kata na ha kato ka sngi ha dorbar ruh ngi la buh ïa kawei ka bynta ka long beit ba naduh mynta hi ngin don noh ka por treikam jong ka Dorbar Shnong ha ka office ka jong ka ha ka sngi Tuesday. Kata ka mut naduh mynta ka sngi hi, na ka por 9 baje haduh 10 shiteng man ka sngi Tuesday jong ka taïew, baroh ki dkhot jong ka EC kat kiba ïalait te ngin ïa don ha kane ka office bad kino kino kiba donkam, lada dei ki nongshong shnong, lada dei kiwei pat kiba nabar ruh ki lah ban ïakynduh ïa ngi ki nongkitkam jong ka shnong. Ha kaba ïadei bad kane ka kam pynroi ha kane ka shnong ka jong ngi, ka jingshisha shibun kiei kiei ki kam kiba ngi donkam. Kawei ka long ba phi i hi ka dorbar ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba dei ha deng sor mo, kaba ki briew na kiwei pat ki shnong ki ïaid ki ïeng ha ka shnong jong ngi. Lada dei nongkyndong ne nongsor ne, ka shnong jong ngi ka dei ba pdeng eh. Te kawei ka long ba ha kaba ïadei bad kine, ma ong phi mynta ki kam pynbha pynmiat mo ïa ka shnong ka jong ngi. Teng teng ngi sngew shisha ba ka long ka challenge, ka long ka challenge ïa ngi kein ba ngin peit ïa kata. Te lehse ka lah ban long ha kaba ïadei bad kine ki briew kiba ïaid lynti syngkien, ki lah ban mo, ki don kino kino ki briew kiba ha ki ktien ki thylliej ki kren ki ktien kiba mo kibym sngewtynnat, lane ki lah ban wan nawei nawei to ki pynïeng ïa ki kali ki jong ngi. Ngi na ka liang jong ngi ngim shah ba kan don ka overnight parking. Hynrei long kiwei pat de ki briew kumto ki wan ban pynïeng kali ha ka shnong jong ngi. Ki don ruh ki kam pynroi kiba bun kiba donkam ha shnong. Kawei kaba donkam eh ka dei kine ki nala shnong. Ki nala shnong ngi la peit ha kine ki sngi ki long shisha kiba donkam haduh katta katta. Namar ba kine ki nala jong ngi ki la dei kiba rim mynta la bun bun snem, ngim ïoh ban pynbha. Ngi la ïakren ruh na ka liang jong ka municipal, na ka liang jong mo ki nongmihkhmat ki jong ngi na kane ka constituency jong ngi. Hynrei haduh mynta ruh ngi khlem, ka khlem pat materialize mo. Ngi na ka liang jong ka shnong ryngkat bad ki nongkitkam shnong ngi la leit peit. Hynrei haduh mynta kam materialize. Te kawei ha kaba ïadei bad ka nala ngi da khuslai shisha namar balei ba kane ka, kine ki nala lada kim bha, ka mut ka ktah ïa ka koit ka khiah. Na ka nala ki sahkut, nangta ki block, nangta ka wan ka jingsma ha ki nala kumta ter ter. Bad kine ka lah ban ktah ïa ka jingkoit jingkhiah jong ki nongshong shnong. Bad ha kaba ïadei bad kiwei kiwei ki kam de, kum ki kam pynroi kumba ong ma phi mynta mo. Te long ngi i ba kine ki pipe phi i ha ki shnong jong ngi mo, ki ïaid na jrong surok. Ki ïaid na jrong surok. Te ka ktah mo ïa ka lynti ïaid jong ngi lada phi peit mynta. Te kine kiba ha khmat eh jong ka dorbar shnong. Te na ka liang jong ngi ka dorbar shnong ruh hooid ki don kine ki project mo kiba ngi na ka liang jong ngi ka dorbar shnong ngi la ïoh ban peit. Te khamtam kane ka artylli ki jaka pynïeng kali mo, ka ong ka multi car park. Te ngi la, ka la ïaid kane, bad nga kyrmen skhem ba kane ruh kan long ka jingïarap na bynta ka shnong jong ngi hi, shnong Mawkhar jong ngi. Bad ha kajuh ka por mynta kine ki sngi ruh phi i hi ïa katu ka Indigenous Center kaba la ai ha ka seng Khasi seng kmie. Katu ruh kan long hi ka jingmyntoi, kan long ka jingkyrkhu na bynta ka shnong jong ngi. Te kine hi, kine ki kam kiba ngi na ka liang jong ka shnong ngi kwah ban peit, ban khmih, bad khamtam eh na bynta ka jingkhuid jingman jong ka shnong Mawkhar jong ngi. Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 8837272697. Admission open. Ka Patharkhmah Model Degree College, Ri Bhoi District, ka khot admission na ka bynta ka BA first semester. Ka lad ba hajan na ka bynta ki samla pule. Na ka bynta ki jingtip kiba bniah, phone ha u number 8131805290 lane 8837056595. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.